Me tharai u Promise bad u Livingstone ki lah ban klet ïa kane? Kata te ka shong ha ki kein. Sha ong ïa ki briew ba ki briew ynda la tymmen ki long biang kum khyllung. Kine baroh arngut ki la khie samla biang. Ki khubor ka Batesi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ophis jong u SDO Patharkhmah Civil Subdivision ryngkat ka jingïatreilang bad ka ophis u Deputy Commissioner Ri Bhoi District bad ka Meghalaya Basin Management Agency, ha ka 1 tarik u Ïaïong 2026 ka la pyllait paidbah ïa ka Green Force Patharkhmah kum shi bynta ban ïada ïa ki sawdong sawkun ka mei mariang. Ha kane ka jingïalang la sakhi lang da u Myntri ka Sorkar Jylla u Bah Sosthenes Sohtun, uba long kum u kongsan, u SDO ka Patharkhmah Civil Subdivision Chaitanya Awasthi, u Rangbah Shnong ka Patharkhmah u Bah Pital Thangkhiew bad kiwei kiwei. Ka Green Force Patharkhmah ka dei ka thong ban pynkhlaiñ ïa ka jingïatreilang hapdeng ki shnong bad ki paidbah lyngba ka Inter Village Development Championship na ka bynta ban pynneh ïa ki wah kiba khuid, ïa ka mei mariang bad wanrah ïa ka jingkhuid jingsuba sha ki shnong ki thaw. Hadien ba la kut ka program, la pynkhuid ïa ka madan ïalehkai bad ha ki bynta jong ka surok da ka jingïashim bynta lang u MLA ka Jirang. Ngi don ïa ki officers kiba trei shitom, ngi donkam ïa ka support ba kin ai ïa ka jingtreilang. Ka combination hapdeng ki officers ryngkat bad u nongmihkhmat jong phi, nangta ryngkat bad ma phi ki paid nongshong shnong, ki khun samla kiba dei ka lawei na ka bynta ka society bad ka lawei na ka bynta ka jaitbynriew bad ka lawei na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Ki longkmie kiba shim ïa ka bynta kaba khraw ha kino kino ki kam na ka bynta ban ïadon bynta lang. Ngi donkam ïa ka jingïatreilang ha baroh ki bynta. Katkum ka theme kaba mynta ka sngi, phin ïoh ban plie lane ban pyllait paidbah na ka bynta kane ka sienjam kaba nyngkong na ka bynta kumno ban ïoh ban pyrkhat ïa ka jingkhuid ka jingsuba jong ka mei mariang. Ki jaka ki puta, ki lum ki wah, baroh ka jingpynneh ïa ki dieng ki siej. Kine baroh ki dei ki bynta kiba ma ngi ngin hap ban shim khia. Kan myntoi aïu ba phin ïoh ïa ka spah jong ka pyrthei, hynrei phin duh noh ïa ka jingkhuid ka jingsuba, phin duh noh ïa ka lyer iwbih, ka lyer khuid kaba ma ngi ngi donkam na ka bynta ba ngin ïoh ban ring mynsiem. Ka jingshim bynta ka jong phi ha kane ka sngi kan long ka dak ka nuksa na ka bynta ka lawei kaba ki khun ki jong phi ki donkam na ka bynta ka lynti kaba phi phin ïalam ïa ki ha ka lynti kaba beit, ka lynti kaba ma ki kin bud ïa ki sienjam kiba ma phi phi ïaid shakhmat. Ka jingshim bynta ka jong ki khun samla, ki longkmie, ki rangbah, kane ka por na ka bynta kane ka cleaning drive ka long shi bynta kum ka jingkyrsiew thiah bad kumjuh ruh ka long shi bynta na ka bynta ka jingrakhe lane ka jingkynmaw ba ngi dei ban pynsah pynneh ïa ka jingkhuid jong ka mariang, ba ngi dei ban pynsah pynneh ïa ki khlaw ki kdaw. An kota Jimbergang player bilak au. Eko na olop olop por man. Ha? You can do it. Video sahab. Namar competition jong ngi kam ju dei hi ka Taj lane ka Courtyard Marriott. They are never our competition. Competition jong ngi ki dei hi ma ngi hi. Para guest house, para instay, para homestay. Te ka ïa ba ngi sa sdang ki i mei i pa jong nga pat i ong ba ngin pynkylla noh sha ka guest house lane ka homestay kein. Por ba ngi pynkylla ngi ai kyrteng ka Orange Homestay. Te ngi sdang sha na ka four rooms, tang ba na ka four rooms ngi sngewthuh ba ma namar ngi dang donkam shuh ki rooms kiei. Ngi la lah ban expand na ka daw ka flow jong ki tourist, ki la sdang bun, hadien ngin sa lah ban expand sha 10 room, at current ngi don 15 room. Haba wan kum kine ki Taj, kum ma nga ngan ong mo ba nga pule hapoh Institute of Hotel Management. Kum kine ki big companies ba wan shane ka long big opportunities ïa ngi ki youth ba ngin ïoh kam kein. Ha jaka ba ngin leit shabar, ba ngin thep placement shabar mo, haba ngi la dep pule. Te ngi jaka ba ngin thep shabar, ngi la ïoh ban thep ha ka state la jong. Ki tourist ki long la ka jong ka jong ka segment mo. Uba kham bit kham biang u leit sah, he'll go for Taj. Lane who want that luxury experience u leit ha Taj. Budget travelers ki leit ha ki motel. Te ki don ki middle class ki kwah ban sah ha kum kine ki instay ki. Tang ha kata hi nga lah ban realize ba kam don jingthut hi ruh ïa ngi. Nga i ba ka acknowledge lut ïa baroh homestays owners lane ki instay lane kiwei kiwei ki bynta ruh. Recently nga dang shu receive kawei ka award mo, ka sngewbha ka gold award jong katu Sustainable Indian Tourism. Ngi ïoh ka Orange Instay mo, to ka por. Te kane kawei ka pyni ba ka government hi ka acknowledge lut ïa baroh, ka try hi ban promote lut ïa baroh.